ke Jela Meghalaya ke bedang Sidap Bandrake ya ke Jingdap Sanpo Snem Badru Haus Nem Arpulai ya ke ba ke ni ke Jui ke Jela kan sejiet ikinong mikmat ya ke ba kipat ba lakin jet ikini ki bedang don menta pok yang terbar tawan lani kin jet mai ndrei hakik pedang jong kini pada kita ki Snem ki blalej ke Jela kelamat bon ki jinge kam tame ki samla paling ba usulong mi lu kerwo ka tiar lingba ke program ka ba kaju bo kata nakamenta syakala syai ngilajit kerpang ya arngut ki kon samla ya ka ba kila dangshen ki dang Sidap ban penmi ya kawe ka jingroi ka ba ki ai ka phangan keren ngidon hang ni samla badap berkumjuru samla Alex kibde arngut ki nongrai berkumjuru ki bla thau ya kini ka jingroi ya ka ba kila banjur halor ki babun ki mat ki jura ki ba kta ya ka jaj ban rio khasi jaintia kham ta me ki khon samla ngakwa ek ban kli na kini ki arngut ki samla ka ek ba pelong ya phi ban tho ya kini ka jingroi bat ru ban roi ya ka ba kani ka jingroi kalami ha YouTube bat kala ya pajba lingba ki social media lingba ka WhatsApp Facebook ba ke ba pelong ni phi ba pin wandur lingba kini ki kintien ki ba babon ngange kinsim ba ki pidang ya ka ba kede ki jingja ki baja kini ki sngi ki ba menta ka kerteng janga kadai bandap ko parsu tengah bat ke ba penlong yangi bangin tho ikan ka jingrai kadai ba ngila syam bat ngila i bat ngidan kata ka jing ngoba khli ya ka jaj banrio ke ba penlong yangi bangin tho ikan ka jingrai abang ngap ya ka jingrai ka jongpi abang asyam lingba ka chorus ka ba phi pela ya tho bong sei ka lawe ka ri ka bangi kwa kam jugur long jingsliu kan cha kan rei da men siem kala ingkong hajung puli ngila pulot rei kalat bopli kam don wajukwa ya ka jingba kat badang sinsyar hi kilang yong snap ya ka phang bangan kren ya jingsisha dalele ngimla len wat pin bi te kin tiet ki pathiang ulali umbam na phang banyus sniang lada pila ban kampensha ikani ka ig pelong pi ban puson ha ka ba kamtam ikani ka khoros ka jongpi ma khoros ka di ka ba pi ban si ban aba pi ruai ikani ka jingruai yakini kentien kalong ba kumbangila ihi ba kiduna ba kilat kilenti ki khana samla ting ting ha ka jingkus ngokut lat kilakum ya bakalan akalenti ha ka jing em jongki te nakta ka daw ka penlong yang abangan tho ikini kentien ba yo lesi kala ban pen suthu yanu re yanu ki badan halor kham tamma ki baidan ya kata ka bor ban pelelat iki khna sama jangi lesi kan kala ban pen kalai ki Syai lawai kari ka bangi kwa kam juur long Disney kwa sa kan rei anda man sem kala ingkong hajing puli ngila pelet dan rei kala pabli kam dan wajju kwa ya kajing ha ka par sejari kilang yong Snap ya ka pang bangan kren ya jing shisha dalile phim la len wat bin bi da kin tien ki ba thyang ula li ubam na pang ban yaw nalio sngo ya ka jing etho lingba ka jingpla ka jong samla badap lingba ka tu ka chorus ka ba ila tho rei menta ngakwa ban yo sngo lingba jong pi Alex kumba pi om ki khot ye pi ka ek ka tu ka jingrai ka ba phirwai ningkong masin yes dang ka jingrai yo sngo tu ki kintien ki ba philar wai pada phila ban kham ye thu binya yangi habai dei bat kitu ki kintien ki besong bat ki bukit jingmut khamta me ki long ru kum ga jing krsiu thia ki khon samla ki jong te aga bas dang nga thoi ka tu ka jirai ba nga thaj ban chu sngam ngam la shu bangan spet kemud bangala thaj kin bangan chu sngap ne bangan pet bangan shu sa sang ha umdum re nga kwa ban kran ban mi skmat ban kran ni ka jing sha ba long yin ya be ka nu kan ti la ila don sibun ki jing e makanang di ban ya ban ni skmat bangin dan kata ga ban siam bangin kran ni ka jing sha hani ko wi bentang ong ba ka jing dom kam la ban tap
ba jing sai kadang phalang kamut bangi ki samlang inang don ban yang ban mi skmat ban kran ke jing sha te kamut ba ka jing dom kam patla kan ke bantam wai don tang wei iding ibarat pedang ke jing dom kan long ke jing sai kan ta ki wei bat kalong kata kan ke jing sha bangi kran bat kene ko wei banta bat bang kran sepang ba ngin teli ko wei ngin yang kamut bangin dia long kata kan ke jing teli bangin yang ban le nam ta ka jing pha nam tai kun samla hi brok wei mar teng teng la sanya ni sanya ki ba lor teng bangin don ki ba le se bang bangin play kalat kunti bangin ai kam ai jam teng teng pada ki sisa tang ka ba syukran ki sa tang ba syuang teng teng ni mio ai kata ni habane durut hi ni habane le hi kata ke igai ba ngikwa te ngasungo ba kitu kilong tang sipua tang por le se por election in one man kran kita ban penbiet haba pipan ngakran sipang kajing sate syakum nomor ba bukan nangi sate syakum hataki kian narangi don kino kijing kran ki bangi kran teng kalong ba sabat ingi ban banom sya ingi ban kran ya kajing sya takdau kilong bangi sate syakum hakaan bat kisong sok song san ro kan bangi community ngi ba kijingai ngandap ngan tharai fis ngutu hi ka tu galerek bangi tho de tang tai Hangi laban ru ba kikular kamat jumpi kisukula kum kasun benang. oh ya Yau nong wei ba pi pimtip kat noi pi uben kumukso na po palor pisalia yu ban kem. Ada pila ya ka ban. ya kene benta kran sepang wikide haba page sepang wikide ngi ba udai long ta kan ula ben la kho ngi rei ulang thik kum tu so badan ki ba don ki kenrat mo po palor ki don ki kenrat de saliai banikam takada kalong tai habangi page uni wikideru lalong badan menur trai ba saliai ban kam tak hadu menta meneru ngisung bakani ka susah betang hasun kemsem layo ban kam Teli kau ingin yang ya kau hop long brio bangin ya dah Labiang ki jing syukur ngim lak syanya Kedor bula ki kentian jali jo ba pin weng ki kedrom kenram Minta kisah hasun ya kelena tang jot labang Ni syong siir halakari da ki an pitek kenjri Syong sok syong san ki jengai kat bangi dan kemilenti Ya kau hop ban ya dah Pim laban ai labun senam Ki kular hak bat jumpi ki syukulak muka senteng Ya unong wei ba pi pim tep kat no ya pi uben Kum ukso na po palor pi salia ya uban kem jing syanya kalah sinjor Wat ong pin om kalem bat ki kam ki ba ki le ki ben bor yang aban kran Sha ai long wei kari ka bangi kwa kam ju orlong Disney kwa sa kan rei ana man sem kala ai kong hajing puli ngila pulat an rei kala ba play kam dan what you kwa ka jing ba ka pra sejari ki long yong Belai fi ong hakani ka jingruai ka jongpi ba ki ong ni dei ki nong persya ya ki haman ki an klem ka jing penpau perthai inda yangi ki wan talan yu basun pi sho pi dat ya ki hala ka jong kaman jing ben petai hakar rukom yangi ki ther ban pen shitam kini ki lain ki long ba nila i shibun ki jing ja ki bla ja hane hapo ka jala ka jongi ndrei habakot ngem ya i jing sei so ai ru em na kini ki jing ja jongi hapor long ke ba pen long nga kini ki we ba ong ban ong kini ki we ki lain ki ba ong yu basun psho pidat ya ki hala ka jong common ka long ba kat kum ki jing ja ki bla ja hane ngi shibun ki khana samna jingi ki mensau tang na banta ka jing ya ki ka jing dawa ka jong ki ka kta ka mensiam jonga ba ngimla ban le da ka tien rei da ka kam ki pen i ma penong yang ngaban kerni kini kini ki kintien ba ki fi ong ban jam shakhmat ru umla ban randien ru kwa abang ngapet ngaperkhat kumno ngin chula ban sha nam kwa ikhlung na bakin susah ban ben kani kalong ba kadai kamin hi bang apoi tho kani hi kadai kajing i jonga kajing ja kum hamut pran bangil ngimla bantur persya yaki dai ngikwa tama ngimla te nomor ba kidan nakabor ngi ngimdan kabor kay kita ka penong banget karena kini kan kentien Sekawai pat ka ba natai ngan sim na pedang ya kai ka ba filasot akan ka jingroi ka jongpi ka long labyang ki jing ken mau ya ki lok ba pli ki bala le no nangi jing bakla sarkar ka le nam tharai bakan ba bi ni sha long kum ki kot blajot don chu bakwa puli to kamin hi kadai hi spang ke jing ja hi bang atho ikani ki jingroi kamdan ni hi selendat
ngam kwa hi ban create violence you know kawai kai ka banga sngo kai ka banga yo I kai ka banga syam nga tho hi kata hi yo le si lingba ki jing tho janga kala ban pen kala you know ri you know kala ban pen pe phang you know ri you know yo le si kila kita ki bakham biang ki bakham dan ka bor kila ban pen kala kala we jangi kata hi ka bakham kongsan ka banga tho kini ki jing ruah hi bro Nama lingba kini ki jingruai ki bala tho la dangi shim kelum mi ngi so tho. Shim la keren tang ya ki nomi khmat ki jomni shim la keren tang ya kita ki or ki bra po sarkar le fikren kelum lang ya bro. Kai ka khubor ka ba fikwa ya ka ba kong ki kon samla namar nge ni don ne ka jingang not ban yo I ya ka jala ka jomyi kamtam ya ka si chaintia ba ni yo I ka lawe ka ba pernai. Ti lada pila ban ye thu atu na kaliang ga jongpi pidang don nem ga jingang not ban dang kersi thia lingba ki jingroi ki jongpi ni dang don sipun ki jing ang not bat kawe hi nga kwa ban ang ba ngidi ban tri sitam hi ni kong ning shap bangim dei ban ailat ye ki we bat ma ki jai ban re ngidi ban sanchari mangi dala de te yak lalong ngidi ban sanchar mangi ya ka jai ban re khnang namar ba ngi kum ki trai ngi su thu ki e ki jing jenjar jeng parado parasnam Sha ai long wei kari ka bangi kwa kam ju long Disney ko sa kan rei ana man sem kala ai kong ha jing puli ngi la pulat an rei kala pa play kam dan what you kwa ya ka jing ha ka ba sa chari ki long yong Snap ya ka pang bangan kren ya jing shisha da lele phim la len wat bin bi da kin tien ki ba thiang u la liu bam na pang ban ya usnyang ngala thai ban su ngap ngam la shu bangan shu pek ka shong hanga happy ki jing thu bangin pin bet ka jing dom kam la ban tak kat ba jing shai ka tang phalang wat ai lat man sem bar hem ba kan pja kum kat talang teli ka we ngin yang ya ka hok long brio bangin ya da la biang ki jing shu kwar ngim la shanya ka dor bula ki kin tien jali ja ba pin weng ki rom kan ram men ta ki sa ha sun ye klena thang jot la bang ni jong sir hala kari da ki an pi te kin tri shung sok shung san ki jgai kat bangi da khmilin ti ya ka hok ban ya da pim la ban ai la bun snam ki ku la rak ba tung pi ki shu ka la kum ka sin tang ya u no we ba pi ye pim tep kat no ya pi u ben kum uk so na po phalor pi sa lia ya u ban kem jing sa nya ka la sin jor wat ong pin om kalem bat ki kam ki ba pi le ki pin bor ya nga ban kran Sha ai long wei kari ka bangi kwa kam ju long Disney ko sa kan rei ana man sem kala ai kong ha jing puli ngi la pulat an rei kala pa play kam dan what you kwa ya ka jing ha ka ba sa chari ki long yong Snap ya ka pang bangan kren ya jing shisha da lele phim la len wat bin bi da kin tien ki ba thiang u la liu bam na pang ban ya usnyang Ki ong ni dei ki nong prasya ya ki haman ki an klam ka jing pen pau perthei ha ba yang ni ki wan talan yu ba shun pi shop pi dat ya ki hala ka jong kaman jing pen thei ba haru kom ni ki la the ran pen shi kom ba jan chak mat ru om la baram din ru om kwa ha ba ngapek ngala perkhat kom no pat ken ni shla ban sha ngam kwa I klung khna ba kin chu sha ban ben nang wei ulan lang slur man tan na din nu pok sen lan na roi ki jing shi kor nam bon jing em sha te kin jri ra sha jong ki pi jong pi na ben ta jing ba kari pen chu sha la da ki pasang man wan ko na ba jong pi la biang ki jing kan ma ki la pa plik dalit na ken na ni si ba klas sarkar kan ne ngam tharai bakan babi ni shalom i kat blajat am nan shu ba kwa puli ni shalom ki ma chu si ki bran kam ba bret ya ki anda man sen na du kermen nang ta baro ki wat beneng hadien ba philayo sngo yek tu ki jing kren ki jongi ke balingkot bat kini ki arngut ki samla ki bede ki nong tho ba kumjuru ki nong roi yek tu ka jing roi ka ki ai kerteng ka phangin kren bat ru ba philayo sngo yek ka jing roi ka ba ki larwai shamin sim halor ki jingja ki baja kini ki sngi bat kumjuru ka jinge ki ba ki mat kum ki khun samla ngangai kan long ka jing kirsiu thia ya baro ki nong sok snong khamtame apok kri khasi jantia ndengi banjuru khamtame ya ki nong mi khmat ki bla sha jet lakalong shaying dorbar thau an lani shaki district council baladangi bonsien ngi kren baki khun samla ki de ka lawe jongkari ga jongi ngangai phin khimi ba kamde yakaba kumaka jingrai ka ba kilarwai ba kin ong ba phin long tang kita ki klen la thang ki jot labam
Henry pintrei ru da kakam nagamenta kalawai ka jongki bat kumjuru ba ai ba kani ka jela ka jongi kumaki angnot ba ka jela kan kiyo syafrang haliang ha babun kiliang bat kanum deiru ka ba kan no siliang pat lada ka dei ka por ka thungkam thungjam lani ka bede bedon kino gijinge ka baki kon samla ki kendo ngange lada ngi penwandur bat ngi shim bakini ki jingruai kidai ki bakit jingmut baladangi trei hok ya ka dakaba ngi pinwandur pat hakam ka jam ka bangi ngi don hakenu kunu ka lingkha ka bangi don uslong mi lingba ka program ka jongu na kamenta sakala sai unang yait ya ka banyo ya ka banya kren bat kibun ki pajba jong ka dikasi jantia haga bede bat ka sur ka jongki ka baki kwa ban pensngau shabaro lang kentup ya kita ki nomi kemat kentup ya ki bor sarkar lagalong ki don ki badan kaliang persya badru ike bor sensar snong lani wat ye wei pui wei ki nong song snong hapo ka jela ka jongi kenang bangin yang teli ka wei nagamenta ka jingmen toy jongkari kublai shubon